India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Khnang ba ki khun samla jong ngi ruh kin ïoh jingmyntoi na kane ba lada ngin leit peit shuwa kiwei mo kumno kin leh ba ngi ruh ngin pyrthuh bud kein hadien habud. Te ba ki ruh kin nang ban leh kumno ba kin ïeng ha la ki kjat. Kumta mo te nga ïawer ïa phi baroh sngewbha ban ïa wan peit lem ïa kane ka film Jingim. Khnang ba kin long jingmyntoi na bynta jong ki ruh, na bynta jong ngi ruh ka long hi ka kabu ksiar, ngan ban biang shisien ïa kata ka kyntien namar ngim donkam shuh ban leit peit shawei. Ngi la ïoh hi ha ka shnong lade, te ha ka thaiñ lade, te kumta ha ri la jong ngi im katba mon mo, ngin ïoh leh katba mon kein. Khublei shibun. Ngi sngewtynnat namar ba mo ha jingshisha ngi dei ban kyrshan kein para Khasi jong ngi mo, te ngam pat ïoh lad hi ban leit peit, te ngan sa leit peit. Te ha ka 28 ne 30 mo ki ong? 28, 29, 30. 30 te ngan sa leit peit hi kawei kawei ka sngi. Te ngi ïoh kabu, ngi shim kabu mo ïa kane ka jingwan jong ki hangne ha Nongstoiñ, ha jaka ba ngin leit peit ha sor ngi la kham lut kham bun. Hynrei ngin wan peit noh shane kein ba ngin ïoh kham bun mo. Lada ngi leit Shillong te mut ngi leit peit tang wei lane ar ngut eh lada ngi ïoh lad mo. Hynrei lyngba jong wan shane pat de ngi la ïoh hi ban leit baroh shi family kein. Lada ngi don saw san ngut ruh namar ba kawei ruh ngi la save bai kali, te ha jaka ba ngin pynlut bai kali shatei te mo, ngin ïalam noh shane kein bad ki khun bad ki bahaïing bahasem ruh kumta. Kawei ka liang te nyngkong eh ngi sngewtynnat bad ngi sngew shongshit haduh katta katta ba ngi kum ha Nongstoiñ ngi ïoh kane ka lad. Ka dei ka sien kaba nyngkong ba ngi ïoh ban peit kiti film ba ngi lah ban ïoh ban release hapoh cinema. Hooid nyngkong eh ngi sngew ai khublei u nongpynïaid uba la ai ka lad ïa ngi hapoh Nongstoiñ ba ngi lah ban ïoh ban ïashim bynta lang ban peit ïa kane ka film. Ka dei ka film Jingim kaban lah ban pyni ha ka 28, 29 bad 30 tarik. Hooid, nga la dep ban peit namar ba la dep release hapoh Shillong, hapoh cinema. Hynrei ka dei ka film kaba nyngkong eh, hynrei ba ngi ïoh i shibun ki jinghikai bad ngi ïoh i shibun ba kum ngi ki Khasi ngi ïoh i shibun ki jingmut na kato ka film Jingim. Namar ba ka pyni nuksa ruh ïa ngi kum ki Khasi kumno ba ngin bud, ngim dei ban bud. Balei? Haba ki dang kwah sah shane ruh. Nga lei man ka por nga ju lap ba i shoh i dad i. Ba ngan da thew lei ki jingleh jong phi em Susan. Ngan ym leh wad hi ruh i mei pa jong phi. Hynrei nga kwah ba baroh kita ki briew kin don kata ka mynsiem ban ïeit markylliang. Te shu mut te ei ka jingbun khun jong pha te. Phan lah pyndep kam hi shano? Bun em bun khun ruh ka shong ha nga kein u kpa jong ka ïing. Ha jingsngewbha mynsiem ka kmen long kum dawa.